Aku ban pensyai tang kawai nakaliang ke parti NPP ngan ban biang nakaliang ke parti NPP omdei bangi ngikwa ya ke railway development donkam bi taman da ken pat ke development kan wan ha ka cost banong ban du ajat ban riu ta ka bamla ban long pun ki passengers ki tang ki ban po garu hills hi ki garu hi ki ba mi nang tu ban ki jhur ki jhap ki li de po goti jan mi wan khai biang ki let na po mendi pathar se goti lai phutang kai ki li phai biang lai phutang kan ko bangi su thu hi ka long ba ki pai ba nang ni ki kwa ba ka safety ka protection ka di ban wan shwa ba kan sawan pade karawi I ba Manuel ba ka Congress kin ya participate ka meeting jongi Kublai parlok sa shisin ni pdiang sngobhai phi sha kani ka Rynsan Iathir ka Rynsan ka bang ya kren Iathir halor kimat bapher ktai ke imlang ka sarang ka jongi balhakan ni ke episode mental sngi ngi kren halor ka rai jong ka sarkar ban kintup lang ya baro ki seng sain pyrthei banyak kren halor ka mat ka bedei ba ka Lynti Rel ani ki baong kita ka all party committee on railways bakani ka project jong ka sarkar India ka bla shu sakut mentala bon tiliki snap Tishwa penginya cakman ngashko an pensyai hang ni kipai ba ki jingkren bagi jingpynsngew bala pynsngew da ki ban pynsngew da ki nongiashim mentam sngi kinde ki nya ki jongki pat u forefront media kershan ni penrem ya ki nya ki jongki Barha ka panel mental sngi ngi don ki nongmihkhmat jong sau teli ki seng sain pyrthei ki bakentup ya iba HM Shangpliang na ka seng National People's Party nang tangi don iba Manuel Badwar na ka seng Congress ngi don ru iba Kharkrang na ka seng Bharatiya Janata Party but ibansa ya don mentabat ngi hakani ka jingya kren ru inde iba Batskhem Myrboh na ka seng Voice of the People Party Te ngila persyang ru ban khot ya ka ikin ya nongmihkhmat na ka seng UDP henry posi kim shimala boy hakani ka jingya lang te but ngi ai kublai ya kini kirang ba bagila pelaj por khnang banya don hagani ka Rynsan banya kran halor kani ka mat ka bangala ong mene ka bla shu sakut mentala bun tliki snap Tiga jing temu jong ka sarkar Meghalaya banyak kren ba banyak thir halor kani ka mat ka bedei ba ka railways ani kata ka Lynti Rel lingba ka all party committee kala saki ki ding penkiang haba hakaba artli ki seng na kaliang persya kata ka seng Congress ba ka seng VPP kila kentaj banyak don benta ha ka jing kren ha kani ka committee Bat kani kala nang pinsuki ya kata ka jing ya chaprang jaka kam wat hashwa ka jing stang jong ka jing kren Hoi kani kamdei ka sin ka benikong belami kijing ki bagi jing persya ya ka jing temu ban pynpaw ya ka Lynti Rel charilung khasi bat Ibankyntiew kila don kijing kren kila don kijing pynpaw kijing sngokhya bat kijing ai jing mod bakum ta teter henry kam shima don kono ka jing ya chaprang jong ka kam tekum nungin pintikna ba ka jela kanya so pura bat kari borok kawai ling ba ka Lynti Rel ha ka jok por ban pintikna baki la jing yada bagi an kilong ki baklan bante la kam ya ka jing wan rung kertep bat ya ka jing buhai shnong ki wei pat ki chai mriyo sha ka ni ka jela ka jangi Tiha ka ni ka jing thir nginom yang ngam jeliu than haki jing persya bagi jing ki jong ka minor henry nginya kren halor kita ki solutions ni ki lat klenti ban pin ba ya ka ni ka jing ban weng ki jerwet the shwab ngin poi shaka kintak shaka jikli jing nga shukwa ban ai ka ni ka lat sunny minute iwei na pi ba pin ai ko opening remark jong pi halor ka ni ka man bat nga kerpat ba pin lingkot i opening remark jong pi dengan sedang ni iba hima ka iba ka jingkren dan ka opening statement ka jong pi halor ka ni ka mat Kumli shibon ya kani ka por ka ba I kong iban I ai ngi so comment sha bang ni shimbenta ha kani ka jing ya discuss halor kani ka topic ban wanra ka rel hapo ka jela jungi kuma pila ong pi mentan kong bandri ba kala don lupa kani ka jing perkhat jong ka sarkar kibala lej no boros kata ban wanra ya ka railway hapo ka jela jungi andre pisong thu hi baki don bon bha ki jing persya kamtam na kaliang ki NGOs ki ba na kawai kapor kilai persyang ban persya ya kani te dangshen hakini ki tayo ki baladep pilayos sngohi ba na kaliang chief minister ula penbena ba kandon ka all party committee ban perkhat ban Iathir
ban pej benia ya kani ka proposal ban wanra ya ka railway head apo ka jalajungi te kata kadang long tang ka jing terwan ka liang chief minister hanre menta ka meeting ka bang ide bangin pelong ya kani kan long no shen let's say how first week of June kumtahi te ngilayu ide ya ka reactions jong ki katukat ne ki party ki baong ba let's say kinum shimbenta hanre nakaliang jongi naka NPP ni la kentujul ya ki baro ki paralok ki badan ha ki political party bapher bakin ya wan sakmat ini shimbentalang kin ai de kijing perkhat jong ki ba kinlong de ki constructive suggestions khnang ba lada deiru ban wanra ya karel ru kabiang lada dei ban wanra ru kataru kabiang be andre ngakwa ban pensyai tang kowe nakaliang ka parti NPP ngan ban biang nakaliang ka parti NPP omdei bangi ngi kwa ya ka railway ngim shum kwa ya ka railway andre shwa bangin pendam ya kani ka proposal andre ngi don kam bangin revisit sashi sinde yo kumno kidon kilat kilenti hangno da ka bawanra ya kita ki mechanism ban khanglat ya kita ki mender bakin wan bakin buhai shnong haka jelajungi bat khamtam hanga ngasngew ba nakaliang ka sarkar bat nakaliang ka NPP jongi ngidei ban penkre shwa ya ki mechanism ban yada da ngi labyang ya kata ka mechanism ban yada ya kita ki baro shubo kum ka MRSSA lane kidon kita ki regulations ki bangila bangin ong kum ki ILP kum ta ter shubo ngila wanra lut ya kita baro nang ta sawanra karel khnang ba nginyo ban ai ya ka jingada ya ka shnong ka thau bat ya ka jai meriu jungi Tulis shubun ba Manuel ke ega opening remark jongpi Ko opening remark jong ka long bet ba kulis shubun Roman Iban nakaliang ko Congress tingi stand hi ka ground ke bangi ong ba ho ka railways ke ke ba mla man ken sting namar ba development donkam hi taman da ken pat ka development kan wan ha ka cost ban ong ban du ajat ban riu ta ka bamla ban long namar ba ngila dei lupa pa berit ban ong pat khasi jantia li tang khat phra arpholak te ngila long tang iwi berit ai ken perkhat ikata te ban ong ban wan ban pynpaw ka railway hang ni kadan ke jingma kandan bi hi ke jingma bang ngila yu daki nuksa hi sukawi ki jakaru mde tang hang ni ngapai kuma di Mapur li hamtam klade one of the prime examples ma banong no ba Haduh katno kata ka demographic jong ka state ka kelah tanah mata railways te naka congress ngidon kata jingkelmen ka ba kumachu ong no iba hima Shangpliang kani kamde shu tanah kaliang jungi namar ka assembly hi but ka legislative assembly hi kilaya rai bangi di benyo ya ka mechanism ban te lakam banuman buhay kibresh ni te kabaning kong don kam de kata pi ingi Haduh mata kong nginang don betang kata ka passive means of restricting inflow ngim don kata ka aggressive means te banong bangi khablong a little aggressive yes hindi ka khabya kat kum ka kondon jong ka an hindi kata ka kondon jong ka an kati banong kata ka rukom ken te banong ka congress kam kwa bandan ka tu ka committee pan kalong bai kum ni ken kajing suthu hi jongi ma na ka congress kalong ba ka NPP bat ka MDA tu kadan ha sarkar kadi ban decide maki kidei ban shong maki ka ka babha ka shong haki ki khot ikani meeting tang hadin utu khat new tarik u December dam baklanga baki yo ka sithi na po NFR deh Northern Frontier Railway ba kila pan biang no itu kepisah ka ba arspa tam kror arspa khandai kror ka bong pynpaw no itu pisah for land acquisition na po bernihat shuslong te ban ong ba phin khi khori hata ka por patam so hap ken
Namar kan ni kalau dia ke balak dia punya syong na mensyua. Sebab sakawai pan ngina super khat company ahi. Kamdei ke balak long kum it's not a national security. Kamdei ong beli thma. Ta haba kamdei ke por beli thma. Balai ban syong do balak ki parti. Syong hakikan. Ho an ka syong pada hakanu rukom ki kwa man su tho ndai ngidan hi ta ka jing scam ka bangi dan kam shwa hi ka ILP. Ladam dei ka ILP ru anything close to an ILP. A form of documentation. Kajing ke bakim suthu ki sarkar pedeng na bakim suthu ini ki he ki han ki bana pedeng kalong ba kadon ka lobby te ni apo shlong ru ka bamsha banwan ra ka ILP katu ka lobby ka dei tang ki lobby na ki brew ki ba le se ki kwa man shim ka bu ka rukom trai kam handai mentaw la dangi pet kham tam bangila long podos palat ka border bat ka Bangladesh ngila dan kam shu te bante la kam kata ka security system kan kumnu banum sha ki brew bakin rung kham suk bat kumnu yang pen e mdei hi ba ong ma pen e ka ILP yang ahi simet ka dei tang ka kot ka ba ngila ban tho bat ngila ban nujur bat ngila ban khen katno barung katno bami ban ngidan kam ya kata shwa hi ken shwa bangin kran chapang ka railways te ka railways ka leite ngi se kran company a kham sibet tam ka shulong ha ka ini kinti menta ka congress ka ong ba ngim kwa e kat padon kata ka mechanism ban control kan Bak Kharkrang. Ya, kumulasimun Ivan and forefront media. Nakaliang jungi te ka shilong tang ning away. Pi hallmark of democracy this discussion. Mentala dang imi syong imi thir jingmut hai ngin poi tak solution ma. Andi kidon ki issues ka ba probably ka state government nakala de hi kala ban le. There certain issues that kum kan ni dan mar bakala ya tungko saba. Bun ki demand ban don makwa railway don mamkwa railway don ma ong all these kind of things kan so probably the government the wisdom jong government ka soba rangi khot ki party bor khot mong ya begini munjur ka tak railway tang the thing ladak munjur makna justify kan bali pim kwa tak railway ma ngan chuang tang ni ko bai ba ngidim kan mau ni ko bai yo maybe after 15-20 years ngi regret ba bali mi on railway hang ni be the mechanism also at the same time the government ka la ban nang le kita mechanism kumno ban control but hanga hi la de simet kan ngoba I think so railway is the best way to check infiltration for the simple reason pi mata de kali mata katno ya phina ban check kali mo mata ngi yang te berni hat kia check tendre whether it's foolproof or not they I'll tell you da rel phimla ban ong balada tip don checking po berni hat butun pynpaw ka rel ngan yar no ong ni umla ban le ka taung hab hi ban yar po station designated station the swarming in poya do kataming ni oppose vehemently kata railway baling ngim study ki bla yo railway te hadu katno ke impact ya ka demographic you jungki kan and kamta me menta kabadan po stage ngi po mendi pathar now in fact ngala check up kalong kumnu infiltration to ki omdon infiltration ei namar bale ba bon ki passengers ki dei tang ki ban po garohil si ki garohi ki ba mi nang to ban ki jhor ki jhap jungki ki de po gohti janmit wan phai biang ki let na po mendi pathar se gohti lai phutang ka ki li phai biang lai phutang kan re phutang ka and de ka jing de jungki hajar mo so ini this is one example kan pi kata ka perceived threat ka bingi done pi kala ban poi sa ka put beda maybe one day ngila ban regret te kata so that's why ngong ba let long berkhoi ki political party ki since the government is called aling in one in chong in you pi wara ki points jo pi government brings out their own points not in sapeng to weigh the pros and cons kan to kanu ka khambhai ngi bin don bom num don before we ultimately ban decide ban reject kata railway now remember one thing ba we reject from here ki nang pan we take for example mata po Sikkim mata ki lapan poi ka railway to certain extent mata ki ong am ngi kwa do Gangtok and 95% na ka railway balik po Sikkim is all tunnel mdai na po na bar is all tunneling ma te miki ki ong am ngi kwa do Gangtok tamta pi government of India mata kini wi state yang kwa the why waste money here gini bom tre we'll take that money and go somewhere else tangga we ngala banong ba maybe yo one day ta perceived that ringi ka poi singi bangin ong min regret and then maybe 15-20 years generation kaman wan hadin I think kumbangi yo snoma ba kani ka mat hi ka don ki pros and cons mo halor ka bay day kani ka mat tinga ngan cliche phi ba hima mo ni snung thu ba ka jing thu jo ka sarkar banan ra ya kani ka all party committee ka long ban
lum ya kita ki yakin ki seng berkhoi ban yo kata ka sur ke jongki ka jing ai jing mut ke jongki ki jing tho ke jongki ki jing songkhya ke jongki bat ba kumno benginya chapang sprang ka ni ka kam hindai kum ka long mentahi haswa ban poi kita ka jing krem ke jing kren ke la pulom no kani ka tu ka jing thmu jong ka sarkar ti kum ka seng ka babat yula kam senshar ha ka jela kumno tharai phin ya chakmat ban ongi kini ki bigi seng ba ban convince ki lani ban wanra kata ka jingshan ya ki ba kani kadi ka kunhun ba phin ya kren kum wi ong iba Kharkrang mane bangin yo kita ki boj halor kani kaman kong ban ri khendiat ngan chu penbet ya ke ba piong ba shwa ban sedang ka kam kala pulom. I think I would like to correct you on that. Bakam kadei kata ngang ong ni mane ba kani kadang dei ka proposal jong ka sarkar ban wanra ka all party meeting. De ompat convene re ka meeting. Piso to. Ta ba ompat convene ya ka meeting kamut ban ong ba la pulom kam dei. Piso to. Kad shudei tang ka opinion jong ka party congress ba jong ka party VPP ba ki ong ba le se nginum la ban don banta ki ong. Ndrei lada ni pensong thu shai ki menta ka si lungba ka ni ka forum kwa ban appeal shaki ba kumba ong iba Kharkrang la ka BJP ngaso ya ba let us give a try ngin bu ki mechanisms ka sarkar ka kloy ban sngap yaki kendon la ni ki conditions ka ba ki political parties ki kwa ban bu shwa bangin rai ya kata ka railway shubu menta nakalian i congress ki ong ba hi wanra shwai kita mechanism ban check ya ka influx fine ngiru ngi manjur ya kata chubo ka BPP ru kong le shwai ya kata ka kam ngi kloi bangin ya hap jingmut ngin ya mir jingmut dei hang ta ken bangi ong when we talk across the table then we can bring out solutions te that is why nga kwa ba ya kani ka kam hi kam kut tang ha ka political party nga su kwa ban shu yitu ifi ba ndangi la dep bangin ya kren ya penbet ban ya merging mut lang ba ki political parties kan next round kan long bat ki stakeholders pada kidei ki NGOs kum ki KSU FKJP HYC kum ta ter ya ki baro khoi rung ingin will take them on board andala dep iki nang ta sa ya kinong sensyar hima traditional heads let's say ki CM ki sordar nang ta ki headman we, the government wants to take everybody on board. Ndang ila sutu, babaro ngilay hap jingmut, day hang takin bang ni ong to. To sobaay kita mechanism, tangin de bu ki mechanism in place, nang tangin saya wanra kerele. But nga so we hap hay ka jingkren jung iba. Kharkrang yong less yong i regret ya kaba hadin ka future bak ki khon ki ksiu jung ila shay yo ki ong ka jing bit jung kini ki ba munshwa. Balai kim wanra karel tapet se menta kamizoram kadei ka state ka barit ha kiro ki don hi ki concerns about influx andre kumno ba ka railway kelas dang meta kelas dang ban sinai ki railway line po Mizoram kiro ki bu ya kita ki kendon ki checks and balance jong ki don but ki da bu ik mechanism ba kumno omde ban island yu brio ban nabar ban wan ban buhai snong lane ban yo kam yo jam hangta tin namar kata daw nga nakaliang ka party nakaliang ka sarkar nga penso bakani ka MRSSA menta hakani ka assembly ka banwan kani ka autumn assembly ka bansalong on wanra ya ka ordinance jong ka MRSSA but hangta MRSSA kin wanra iki amendment bandang penklan shu bandang ai bor shu hapo kan MRSSA bahkan long almost similar kung ka ILP ban khanglat ya ki wei gibri ban wan ban buhai snong lane ban long trai snong hakane ka jila jongi sisen ngilale kata ki bri bon na bar laki wan ka rel ne ki wan ka plane ne kinumla bakin kam trai lane kan kam jaka lane bakin yo ya kanono ka Shun ba
Tiba Manuel ngi sungtu ba ke seng Congress hakini sni bla lek la de ban ai ke tu press conference bakal pynpaw ya ke ki kini ki jing so kya ke jong ka halor ke ni kamat but bale bakam kwa banya don bynta ha kata ka all party committee but then kadang ke jing ong ke ong ba dialogue is the most effective way of resolving conflict dia but kini ke jing thmu jong sarkar banya kentup lang i seng bar khoi ka kadei ke shi bynta ko mno ban pen be ikrom kinram tilada phisngo ba ka jing ya kran kam de ka way na kilat tiki pat tiki way kilat ki ba ngila ban shim ban pen be ikini jing ya to bening kong ngan counter kata ba ong ba yong hi regret ndai bang amut sniu noi noru ndai ngila ban regret hi pan ladang isim ya karai mentaru. It's two sides of the coin. You can flip it both ways. Nagaland is regretting. Dimapur is in the state of shambles. Mizoram kadang syupet thamai mentah. Yes, ngi donkam. Ngada perkhat ya ka national security point of view. Dapat khamtam ya ka geopolitics ka bala along mentah baka China kala thombor khambun. Hamtam na ka Shangpliang Arunachal Pradesh na ka Shangpliang ka Bangladesh mentaru kala ide perlok ngasuthu baka sarkar pedang ka donkam. Hendai hakajuk apar baka sarkar pedang ka di suthu bang ide borit pat. Te kajing kwa jungi kalong ba lada ngi kwa ban penlong kata ka all party committee meeting te penlong sya ka all party committee meeting kumno ban chna ban Batskhem ya te lakam kan ban kam ban lej ya railway ya kran sya phang ILP to lada ka ILP ka pen do ka sarkar pedang kam ai ban laj pen mi de ki we ki rukom kumno ban le kita ki interventions te ban pen mi kita ki interventions kamlong kom ka am RSSA namar kalong passive de pikenya nga because lada rung lada shong hasnong then sa shim ni kirang ba shnong ki kita ka information kajing kwa jonga kalong bet kum ban chuong no man chua kren no ni an ILP is a document fi what perkhat ba ka ILP ke de bate la kam ki bri kong ka ILP ke de ka bash collect information wat ka sarkar ko don kam menta ko man chua thu hanai phi ka sarkar ko ong khatsan lang ngud ki tourist kinwan hapo Meghalaya mantau snem ki target ki banwan arphusan lang ngud hadir arsnem mata naki arphusan lang ngud ki tourist ki bawan Meghalaya bon yu kajat hang ni katip ka sarkar kat nungud udai bawan police school kat nungud udai bawan bansumar kat nungud bawan adventure sports kat nungud bawan tang menta kini kibe what ka tourism sector ko dan kam to kong ban pej ye kita ki what kind of tourists are entering. The best form of doing that is to intervene. Pen mi some sort banchu ong no kum ka ILP. Ka ba phi kli bnya no brio balai wan rung hang ni kan usngi shong hang ni ba kan usngi online. Kam dei ba ong batte eki bam sha eki ban rung. Ka dei ka ba ong bangin sim ka information yu brio barung. Ha bangi sim ngi tip kam bnya am kong. La sai wadda ka sarkar ka kwa man shna policy on health. Tourism lu pimna ba siung tourism ka tourism lu kadang ka health tourism kadang ka education tourism kadang ka adventure tourism kadang ka sports tourism kidan ba pher te tang nang turu philala masna ka policy ka khambne am te beling mi pen mi ko mi kita ki jing ya kran kan beling khap chule ka railway and then sa khot ik party baro khai bane song namata ka railway ya kran spang ka LP se ya khot ik party baro khot kata ka kham kam kata actually kay ba yung ba Manuel kadei de hakata ka forum ba mga kwa ba kita ki ba ikren mai kin mi hang takin kin mi entang mangarong ong kumtahi mane bang ong hakane ka all party meeting ni kwa ba ngin wanra ho ka topic ka de railway andre ngang ong ba ngi de ban penkre iki mechanism shwa ban check shwa ya kita ki influx kumba ong iba Manuel so ya hap andre kata ka platform ka bangingi don kam kadei all party platform so that ke baki ai jingmut maki kamut ka sarkar kan sngap bat kan trei halor kata shwa nang ta kan sapen wandur kan saindur ya kita ke berkhoi so it is a suggestion which is quite good kata kan ngi kwa man suthu long kham bnya ya kata kan namar ba ngim kwa man regret kumboong iba Kharkrang mane ngim kwa man regret chisin ba phil ashim ka senjam la sai phin ong hadin shipos nam hadin khat asdam bangila bakala ngi ret palat to kong ngim don ka chance ngim don ba ong ban ailat arsien ban ailat laisien hakani ai kan long kan ni kan ka all party forum ba Batskhem la join manta to ai kan long kan ni kan ka all party forum man ya kran ru don kam bon ong ban khap khot bang thi namar ba ta khot ang thi tang shu baklai kran ba so ong brio out of syllabus em kata ru mya ham pa kam long ka pe chne ha bangi la khot ya ka agenda nei
ka agenda kam de bakkan kut kata ka jing lang kam de kan kut tang hisngi kan te kamut ngindang beteng si beteng kadang yo ya ki opinions ki suggestions kamut ngindang penwan dur te le seng ngindang tang song Haduh kumbang long if mane omdei tang ki political parties te kiwi kan hun ki NGO ki HKSU ki baro khoi ki stakeholders ki balai don bynta haka railway kamut ngin ya khot lang ki Tengali long syukhen na ka parti kongres ring mong bangilong against ka railway ni ilong for railway ru. Ke kanu ka parti ka kongres hi ka bonra iki funds ru menchua ba ong ba at least ngin try. Hanai ka syong hi ho pat ba. Ti pedang suku bahai ba Batskhem i pedang shpoi mal su tu bi sakut ko block traffic menta ti ka long ka ba yu. Ti nginya peteng biang ba i ba Kharkrang ba mentan ya kran phang ka inner line permit mo. But what ka assembly ru la da ban shim ya ka to resolution pass ka resolution ban kentu ya ka sarkar pedeng ban ai ka ILP yangi te kum ka seng ka babat ya ka basan shar hapo Delhi mo kum ki ai thai ki bot ki ba phila ban ai na ka state sha ka center ban ong ba ngi don kam shai ka ni shwa ba phin implement la ni pyntre ka ta ka Lynti Rel ha ka jala ka jong ni namar ka ni jing dawa ban pin urlong i ta ki jing dawa jong upat ba jong ka jala ka jong ni nakaliang juga parti jungi dingi klama pus kita ka ILP ru like in the page ka yuru hi moran ngon emeli dia fu ILP tama of course now ka don po Delhi kimpat approve de menta badun ketangkan ni ka weekend kong Ibankyntiew we already have existing mechanism route there tama these existing mechanism kimla antri kam te that is what can pimenta to menta komi ba Manuel menai I ong sipang Dimapur Naklan has got ILP, right? yes It has got ILP. But why is that mechanism not working over there? My point is, whatever mechanism we have, that's what I'm saying. We have all the mechanism here right now. Penenkam walai pinla penenkam tang ni mechanism ila don lupa mentaru te. Klate lakam. Tendrai mentade to menta cubu nga dew rang ba snong mo. To menta la daw don way ubana bar snong ai wan kwa net business pot dong junga. Nga e no siya Now you cannot blame the government for that. So what I'm trying to say is that we have mechanism here. We have a very strong district council. We have various acts and laws and all. We have land transfer act and all. But still so ultimately is a sincerity behind the implementation of that whatever ILP. That sincerity could be done when we implement that. Ti ngan mu she iba Batskhem ba ngite ba gajing so kya ba khmat do jong pat ba jung ki we seng sain pyrthei la ni ki seng bhalang ka long ba ki tieng ba yo ka jor ka ta gajing wan rung ju ki brio na shabat kin wan buhai shnong hang ni ti ba ngite bru ba kini ka ILP kamat ka bedi ba ka ILP menta ka tang sakut ba ka sarkar India ti ngite ba kanang shimpo ringi bangin yo ILP namar ba topic is railway Yes. So what do you think ladang impat yo ka ILP ndai te nginshu ong no bangin shu bo teng no ni ka jingkran halor ka railways phi ka we ka ban gili ban su tho ka long ba ka influx kan ka le ni ka migration jo gibri banabar lada don ka railway ni kam don ru ka influx ka dan lada don ka ta ka push ka pull factor lada ka factors badon hangni ka pull di gibri banwan ken wan badi kata ngila lap hiru hakini ke history jonga state ke jongi pinape jaga census data nadu menchua badang duna buat ka mode of transportation ru pinpe nadu ki colonial period pinpe hadin ke independence shua bangin yo ya ka jala ka jongi pinpe ka migration to ka port ka kolong maximum khamtam ki 1951 61 71 ka maximum Ti hadian ketu kadon tu kajing yakhi 1979 1980 sang tu ti somehow ha kani ka migration penlap ka khamduna ngamong ba kamdon ka khamduna ndai ka don du de ka out migration nama ba kani ka push factor kadon ti penpet ya kani ka rukom ya dawa ya kani ka kijia kren ya kani ka railway hangni Hoi ngi su thu mo pi men chwa bar pen pe ya ka coal mining ka badana giant hills ni tip ya kata bar khoi ni tip ba ki ba le itu coal mining ki ba rung le sapo kem de ki bre gujung that is a known fact but kila don ki study ru
Bakumno kita ki Nepali na Nepal ki wan chane ba kiladon ka study ya kituru. It's a known fact, ha. Tang mapan pet ya kene ka jing ya dawa ya kene ka ILP ki link bat ka railway. In spite of the fact mo kata bangong ba ka migration ka ja wala dam dan railway ru. Henry pen pet ha kene ka strategy ka ba ki pendon kam hang ni kalong ba kalong kumba ka pau hi menta kalong ba ka kini ka ILP kadei ka kum ka trade off lom ka pressure tactics khnang ban yo ya ka ILP namar ba phi ko ka long ba ka sarkar jo ka Meghalaya ka lakwa ban wan ra ya ka railway na du khaman chwa hi kini ka ba ki oppose kini ki pressure groups but ki political parties ka tu ka ne te hanre ha ka liang chong ban wan ra ka ILP ba de phenlap ba nadu 1985 baki dawa ningkong ha ka jingtho ba ka dawa ningkong gene ka KSU hang tu phenlap ba nadu 1985 Haduh arajar khat khandai December ki pressure group scheme la ban penetrate ya ka state government kadei ka ningkong obstacle hakini ki post number la no ka obstacle ba ningkong kadei ka state government irrespective of the political parties mo ki baron hang tu te pen pe tong wei chief minister bang ken ma hagi 1987 ubo ong ba ngi don kam ya ka ILP utaw ni Captain Williamson isang ma 1987 Ukraine ya kata Henry light nang tu kam don manu ki chief minister ki ban akri lena ka government ka ban akri ya ka ILP te penapet lei ha u arajari way ka state government hang tu bala yalam da ka UDP ka ong syai mangimla ban wanra ya ka ILP na markan kita ya ka tourism kila bo iti committee ga visit ki wi state su te ha arajar khat lai be hajar khat ar ki form itu ka high level committee on ILP itu te hang tu phenlap very interesting galong ba kay UDP mo ling ba wa tu ko pod deputy chief minister ba bindu la nong katu committee phenapet ya katu gain kalong it's like a document of contradictions te hang tu katu ko document ultimately ke recommendation juga kalong bangi don kami ka ILP Henry interestingly phenlap ba uba bindu la nong badai deputy chief minister ba represent du ya ka UDP Henry phenlap ba ha kai manifesto jonga UDP ha jar khat phra ki claim ong bangi kwa ben pintere kambia ka ILP war ka manifesto kan ipi arajar khat lai ki make deputy chief minister badon ha UDP make recommendation ha jar khat phra khat lai ngamot ban election tu u claim ong bangi don kap ILP ka congress lei ling ba ko por dagjing don jong uba bujong mukul sangma ringkat bak tugi wi badan hang tu jong ba prestun jong kong amprin and so many other congressmen jong ba runi hang tu gilong deadly against ya ka ILP ba kida ongru ba ka central government kalong against ya ka ILP pi hang tu ki ong bangilong against ya ka ILP ba kelei ba ka central government ru kalong against ndai tang ka state Ti hang ni kishim ya ka views ng central government to buttress against the demand of the people. Ti hang tu ka problem ko lang ba ka ILP hang ni nong ipingi sedang ban wa ILP barok de tang hadin ba pas ya ka CA ya kata. Let us be very frank number bat ka tu hing nong ipi ka party hi ka minswa ka balong consistent ha ka ILP tang ka HSPDP bat ka knam. Lain nang ta ki party kim don ke long no ki oppose ka ILP ti ladang ya poin ki kren jong ka railways ni sung thu ba ki don ki bala ong ba iba himama ki don ki bala ong ba to ya menta kat bang ngidang up ngidang kmi nang pet perman halor ka jing thumu ban pen scam ki ki an ki ba don ti kanong kumno thrai dangi wan ra sha ki good strain fees ngo kumno ba em kati kata ngala batai fi mene kadi ka wan biang haju hi ngong ba
tu iba Batskhem Myrboh Shwan. I'll just recap kendiat mo. Yaki bang ong meneng ong ba pitch ni. Nakaliang ke sorkar kan dkhot ya kata ka all party meeting. How ni bunai June, maybe first week lane second week. De dah ngi dkhot ya kata ka party meeting. Ngi expect but ngi kermen ba ki party paro kini don bertalang. I BPP kindan, Congress kindan. But ki party ki badon haka MDA baru kini don rekat. But kini ide ya ki opinions jongki ya ki suggestions jongki. Ban wanra ya kita ki mechanisms shwa begin wanra ekarel. Dei kata mga ong mene. Dei hangta baka sapoi kata topic jongka ILP don kapoi topic. Ndai nakaliang ke sorkar. Nila ong lupa matasi I can speak in front of the camera. Ba nakaliang chief minister uang bahakane ka assembly ka banwan on wanra ka ordinance jong kane ka MRSSA bandang perking shu more teeth to be given to the existing laws so that ba ki briu kinum yo lat ki ba wan ban buhay snong lane ban le kanong no kam kumangi ong mangi ho kita ki briu ki ba wan kertep kumba ong ba Batskhem kadei. Whether you bring railways or you don't bring railways, people will still come in. Then how to check that? Kadei kata ka mechanism bangi ko aban put in place first. Once we have put in place that, then we say let's talk railways, let us bring other developments, whatever is the way. This is how we meant. Kalong ba ultimately ka goal kalong ba ningkong shwa ban penting na ba kani ka all party committee ka banyi don gani jingkran ka railways kan long successful kan long ka ba say so kan kami ka sarkar ba kan weng shay ta kijing pair jing mod hapeng ki seng sain pyrthei bapher knang ba kin yo shong banyi kran halor kani kamat tiga kwa kli kani jikli EP ba Manuel Kandiat. Yes. I'll just like to correct a little bit. Imdan jing pair jing mod hapeng ki parties. That is an opinion. Every political party have the rights to give their opinion. We saw Niyo ka BPP kong we may not be part of the party, of the all party committee. It is up to them. But ka Congress kong kumsyo, Andre nakaliang jongi, nakaliang ka NPP, nakaliang ka sorkar, ni appeal siya kiba. Let us join hands together because ultimately kani kadei yamanta ka jingbaha jingmet jong kalawe jongi. So therefore if ka BPP ka Congress ka bakimboros kata ki nginum don bentahanta ndre nga kentujo ki bakin let us be part of this whole venture of shaping the future jong ka jela jongi dakaba wanra ya ka rel but china ki mechanism be part of the mechanism to check and with all the conditions that we may put, terms and conditions that we may put, because ultimately they are also our stakeholders and they are also our policy makers in the state. No? They hang tama song ba anda kiladap maki ya kata ka jo biang in sara syaki NGOs syaki nong sensyal sinong kumta terter. Di ba Manuel mentan iba idang crunch pangka MRSSA mo kutu ordinance bagi temu ban ra ka autumn session. Ti ngashko kliang ni mo namar ba ngisku tho house nam arjar khan rio ka sarkar congress klon ra ka tu ka megla resident safety security act ti bat kani ka jing tu ko long ban tute la kam khindiat ban khmi ka jing rung ka jing mi jong ki brio ti bat ngisu thu ru ba ka jing bam tikna ban yo ILP ka penlong ki brio ban ong ba ka kani ka an MRSSA kam long ka baklan ti bat ha usnam kalami ka nakani ka daw kani ka sarkar kala ka sarkar NPP kala wanra e ka amendment bill arajar arpau ba kinyo menjurah lo ka tu ban pentri kami ka tu ban pen klan chu ik taki an henry ka niru kampat yo ik jing menjur ti nang ni shakmat kum ki kita ki an pede ki bala ban yo lang ya ka jing menjur jong ka sarkar India but kum jo bala pentri kam ki baklan ki beku ong iba that has more teeth ki ban pentik na bangin pentri kami kini but ba kenang ba kani ka project jong ka railway ru kala banyai side by side. Bây con có long bị cũng nè ngân chu bên rập nội ở ông bà yêu mình em kapur kapher kan nayat kapur teknologi ru kinang pher kan nayat kisngi ki beriru kila nang long exposed
bat kat nang yat ki sngi mentali la don de kita yo ka threat ya ka integrity jong ka north east su ka dan khamtam da phipet da ka geopolitics baka one like Bangladesh, it plays a very very important role what mod baka nam kata ba namar baka Bangladesh menta kala asang kren khamshulur namar baka stu ka dan ka backup na po ka China te nga pet kat ke jimpet jong hi si met ngai iba ka sarkar India ru kala asang septi bana phai sini north east ka kwa ban invest ka kwa ban kin integrate ka north east baka India bro ka way ba ka ju ka por pa ka UE ba ka don ka threat na sa north ru ka don ka threat na sa south ru piso to am te ha ba ka don ni ka ni ka sa penmi ki scheme ki ba compare man man connect ka ta ka north east mata bro ka way ka ni ka ba arfu san hajar crore na arfu 1000 crore ban chnai ni so ru kami from that threat perspective ko ba shu ong no ba ki kwa man tingkan ban tingko Haduh po Mizoram and so on and so forth. Fee development is definitely long ladon kam palan. We too late in fact. Man shu ong lo kan ka sarkar pedang lete kam ai pisai e sini. Chenot. Is ka shulong ba shu penbiang tang ban hun men sem. Mendai ba ong ba da ai si sai ka investment ban kiu. This is ka opportunity yang in not isu kan. Ban sim kabu ya kani ke ba jai ka sarkar menta. Ha ba ka tieng mendai ba ong ba ka tieng ha ba ka kwa ban thombor ne ka kwa man pen i ke jingklan ya kini ki neighboring countries jongi kadi kan ka ample opportunity yang ngi ban ong bangi don kam ban te la kam ba ya ka ILP ru namar sisien bangi yo ya ka ILP sisien bangi yo ya ka kum kani ka ban suthu ba ka ki pat ba jongi ka ki shong scam ngila ban wana ki development ke ba fikwa fikat ba kimon namar nga shu kren no ang ni ka MRSSE yang ahi kam dei ke ba khlante ka long passive kalong dala da brung briu pyrthei lit wat jing tim handai ka ILP pat kri ke balong a little bit hoi ka khamlong aggressive indian in the sense shwa ba pinwan pila khap register lupa nga ngai ngam tip pila le kan en phidi ka Mizoram le ka po Arunachal Pradesh mata you can do it online teka teknologi ru kala dan nga hab declare kan no singi ngan syong nga hab declare ha e ngan sa nga hab declare nga le EU hang to kan EU briu bon declare tang ya kata mde ta bangi hang Lynti ki bakinwan sisen beki wan la tip pila yo itu dokumen bapi dan ka pas bapin syong ni lada pi syong palat pila banongan syong ru banai pila banongan syong arsnem pila banongan syong sausnem ru handai at least ongken bapin syong ndai gem bisu wan hang ni te sarkar ru kala ban tip mkk pi everything boils down to the fact that fi don ke information te menta ka sarkar jungi ngim don te ke information Mawrie se kumba yong iba mo kan just len mo ka banga ong mane banga ong bangin nang pen klan shu bangin nang ai bor shu kadei hang ta hoi kumba long ma iong ba hoi ka kham long passive ka long passive hendrei kani ka bangin wan ra mata with the amendment kan ai bor ya kinong sensationong kan ai bor ya ka enforcement agencies de hang ta ken let's say yo kan lang kham klan shu ban ya ka ILP kan nang ba de kalong de hang ta bangimut bangin le namar bale ba urang ba snong undon absolute authority hakani ka MRSSE ka bangin nang manra nanta ki police baro kindon ka authority ban say ban detect ban deport anything then namar kata nga ko ban tang ban shu clarify kay iba Manuel yung ba kalong passive kanum long passive show this is going to be very very effective act of the state keren ni kata pi gawe ba pipet ya kani ka RMSSA bo kami na kani kami nak tu jinge keren jong ka sarkar jong mukul sagma bat kini ki berawa ILP hatu ko por ki wong ba ILP ngimla tingin wanra ki yong dak kata comprehensive mechanism but hang kata comprehensive mechanism ka way na kata kalong bakin pinyeng ya ki gates haka entry point kan don si exit point entry exit point ya kata Henry penlap hakan ya apa kisna ni ka menangani don ki balik sya code Di Malaysia court ka government no mengalia kamnot ban ong bangi penyeng ya katu ka facilitation center ban check na ka benta ka entry. Tanghang tu pila sukto bakatu ka kalong ka patulot. But nganong ipinga wala imat kadei ka cinta kam keren ya katu ba ka sulong tang ne em ka bang katu kabalakut mo ya katu that's why ngi song bangi every act requires amendment. Kaya baka banyak keren ni ka migration. Banyak keren ni ka migration. Pi haba pia keren ni ka act mo ka ba ikren ni ba ka wi ka long bangi dei man suktu ba ka ne ka act kam check ya ka migration.
Number ka migration kani ka akan pi lada ka the moment it touches lada ka kta ya ka migration interstate migration kani ka akan sa declare null and void number ka interstate migration kani joka central subject kamde juga state subject tinata raw kani ka lada kam kta ya ka interstate migration kam lele but hang ni concern pada kadai ka interstate migration ti hang ta kan pi ka bang balik kani ka akan Dari pisna maknaru ndai kat ka ILP hi kan nomla kam bom lai ban ya compare. Tuan ban me se sisen ma ko ko bong man ne thai ba Batskhem Myrboh so namai dak shuban. To kalong kum ni kan exactly kum bong mai ka ILP pat long nadu ba phi shwa ban rum te phila khap declare. Te kapan I ba at least ka information ka flow ba te ka sarkar. Te dada ka flow ka sarkar ba do phi chong ai ri phim long. Kum chu ong nong indai ka ngi shmi ram tang sa ha aizol. Ngan sa tang san singiru ladan kitu ki inspectors ki bawan ban check pi biang lem ka kot kasla ki dan bai mada bor ki kli mano bo sponsor fi wan de yu ni da ka long kum tu ka scam ben kong to ILP mata ka don Hamanipur mo ba to Hamanipur mata ka ILP ka don to kumno mata pe kumno ki rung ki bri hapo Manipur TV kamdei kumta da ka bawara ILP phimla ba phin ong ba phin solve ya ka problem de Te mentanga nga ong tungum ni subu naka yamare se kumbang ngila perkhat ngila shong the meeting but ki he ki chief minister ba ki wei deputy chief minister ki ong ba kani yamare se ka bangin wan ra after the amendment kan I bore what Haduh ka grassroots level ta subu menta hapo bernihat dia orang ba sinong uyo kat kata ka authority under the act te u de mo uban pe manoba wan buhay snow manoba yo ba yano IY yano I kadei kata he temata everybody is responsible Hi gawai abi keren Shangwai nga ka thai pi lai ngut pi me Shangwai nga Shangwai te kani ka ak kamde buka kta tanya tak kibri benabar ka kta yang ngi ki Shangwai nang ni ka jing selangan ong ye ya ki try mulu it's a survey it's kind of a survey bang induktif artat mano galong ba kadu ka jing takli yang ngi ki try snong ti don teng hangi nong ye pi don teng go bla so bong makani ka ak ti ka ba haras pen ban yang ngi try snong ngan chu ong Iba Kharkrang tang si pungkut ngan dia tu bangakren ya to pengkut nga sulong kum ta kong ka railways ngam ong bangim don kam ka railways ngi don kam be hi tang ba sulong ka we have to do it at the right time mdei ba ong masyu ka ki dangila sung thu bangila biang ngila scam then only in saya kadan si pang railways kataru kumasyu ong no ong iba dai wana asya ki good strain ngin saya pet because we also need to develop mo naman ngidon ki potential hang ni man si ong no industry especially like furniture or bamboo for that matter. It's a very big industry which requires a huge amount of volume. Kamdei ke baong badi diamonds, bapira tangan ni tiar lah biang. Kidi industri ki ba let's say ka volume ka dictate ya ka jingklan yo tu ke industry. Te kumi kitu ki jat ngidon kam. Tambah ngin habdan de ki jingkhan ngin habdan de ki research ngin hapet kan what are the losses, what are the impact, what is the financial impact for the state from a GDP's perspective and so on and so forth kan. Then only ngin saya decide tambah before all of that kabanding kong kadi ketuk ILP Shopee. May mo pinyakan ni tamot ni sutu ba ba Manuel ba ka Congress kin ya participate ka meeting jongi. No? But kin I there those valuable suggestions. Ni gawai galong ni mo. Happy pikiran pada ya kali ka bolong very interesting ya kali ada national level. Ni hang ni ya keren ya kata importance jong ka train ban wanra ya kata ka jing halor ki mar ki mata whatever mo henry pin la ka focus jong ka central government hakini ki snam bla le no na du wan ka BJP ya ka center ka focus jong ka ka road infrastructure not the railways te hang ni ka don ka ni ka disconnection ru henry ka central government kastera sebentar it links along with connectivity ba kata connectivity road railways air transport everything PPP kan pet ba PPP ka focus jong ka extension jong ka benta kadei ka road not railways pinpet ba kita kadei ka national development tingin island Iba Kharkrang ba in kren one thing nong ma many of you mentioned about good strain in fact in one of the lat patai kubor so long times in fact upon the interview nga ngongi kata why don't we try it first but na good strain
to i ta passenger train up shwa mo ki pat hun to kata long to hendrei ka wi ngan ongai pi now na du meneng yo song i pang Bangladesh, the threat from Bangladesh. That threat from Bangladesh will not come from Bernihat. That threat will come through our porous border. Then we are not able to fence the whole border is because there's an objection to that also. Kata phi ka bangim su tho. You feel there's a threat. Haju ka por phim sha man fence ka international border jing, which is a more threat. Dang mane rami long times shabat khar bangla harum so ra. Utu beli pen mansau bris po Mumbai urong na po border jing. So you see the thing, we are losing the crux of the matter. We are losing the focus. We are losing, and we are concentrating hangtai. Whereas the real threat to us from the international No, body. I'm talking ngai kren chapang ka threat Bangladesh, not necessarily but only kren chapang Bernihat na dauki. Ngai threat kren chapang ka threat Bangladesh in the sense ba ka khmat jong ka sarkar padeng kala khampe nation not east, but kala kham push for infrastructure development. It could be kala manoong ba Batskhem ka surok. Why We should take advantage of that. Nia kren manage pang kini ki an ka bangi donkam kini ki an ki baklan bat iba amne ong bangi dawan ra ka ordinance in one ra ka sarkar kan ra ka ordinance Henry ladangi wan ra kini baro ki babyang ki baklan ki batikna ki ban yadayangi ril da kamyo ka governance assent hata ka numlong ka kum gani ka amendment bill ru ka lech po Ministry of Home Affairs ka sha return biang te kumnong in pentikna ba kini ki an ki bangi pen kre hangi de ki la sha pen trikam te kani ga jing fi ba whatever act being you around or whatever you being propose, like that we'll have to see one thing, but it will not infringe upon the constitutional rights to keep brave. The citizens of India, one thing, and at the same time also, of course, protect us. Then going along Manuel Badwar, but they are concentrating on roadways. It's just that why? Because Bangladesh now is no longer our partner anymore. They have to create a new route. So in the process, the advantage is not easy. Exactly. Not come advantage nong Bihar, nong UP, it's advantage to us. We have to take and the road lead, that's a last mile connectivity. Mainly bulk of the goods lead they travel by rail, and road lead there's a last mile connectivity. Ti ngi namar ba kala por kala ya but ngi la jen poish kap ko chkan ngi kren jengi of course ngasung thu ki bun ki e bing habi kran tang ba nak daw jong ka jingduna jong ka por ngi haban pin ko no tinga skwa pin ko di kan ngi kren jengi de closing remark na iwe na playing of king zang shani ba. Thank you so much Kubli Shibun. Kani ka discussion ka so long fruitful bam da sing ila yo ki opinions de nakaliang jonga nakaliang ka party NPP nga subantang katakawe ka party jongi ba ka sarkar ka badon hakajing penya jong kodrat sama ngi kwa banwanra ya ki development ki bapher hakajla jongi la kalong hakas surok la kalong hakarel la kalong haki airport but hagiway ki development te ngi kwa ba upai ba un don rengkat bat ngi nginya kat kum kasur jong pai ba kata ngalong na lupas dang nginya kat kum kasur jong pai ba dada upai ba usania yangi bangin wanra ya karel nginya ya kata lada upai ba uong ngim pediang karel kataru ngim bansengi hap ya kat kum kasur upai ba kata kalong my closing remark andre nakaliang jonga ngasukan tu tangi kawe baro ki political parties ki bangingin khot iki hakan iki jalang tong in long responsive but in long responsible they can get yala ka development jong ka state but ya ka future jong ka state bahkan mentoy ya ka state jongi da ka bawara e ka rel se tang Haduh bernihat la ka long goods train ka de passenger train la dangi bo iki mechanism hakmat jongi kamot ngila bikin check ngila bagin page benia ba kino ki brio ki ba kwa ban buhay snong kinu mi olat andre tang manginyo mentoy yala de pat ginyo ya kata ka roy ka par yam ta ka jelas Pak Manuel. Okay. So nakaliang ka Congress kasulong evening yang pat kwa banyak kirki iru kata ka jing ya let shong ni kata ka meeting all party committee dala day be yakren sepang ki mechanisms like ILP na kumno ban integrate ban ensure ba at least kata ka jing wan buhay ki break man ngi kloy man lan ne ban yakren pat sepang ka relbe kala long ma yakren sepang ke ka bala kham sakhmat susu ke bangi don kam bynta ngaso bang empat long ready hi empat day hi kapor
Tingin saya pet kumno kalong kan dalam hadian pat gaya. Teka jing donkam ko ba mentah ko macu ong no kala kapor ru kala pher. Teknologi ru kala pher bah ka pyrthei mentah. Tingi kermen ba ka sarkar kan penmi mechanisms which is a little bit more active in nature. Ki bana ban te lakam mi kita jing rong jimi dan ni saya kira ni ka railway ka ba kham sadian ru mlele. Andai ban ong bangin syukran kerki ban penuan ra yang ngai tang pa suyahap Haduh ta. Ba Kharkrang. Only one thing, request everyone have a positive mindset and come, kren. That's a hallmark of democracy. That's where you discuss things. This is not dictatorship. And second thing, tamuch bendap ya kajing ong jingi ba Manuel ba ngium pat kerki. Just remember one thing about time waits for no one. And right now kumkolong pa India hi barok hi state lalong we compete iwe te. Lalong we compete. So just mong taman kerki tang the thing is we are not left behind. Mar your audience and post them we feel that we state la ya chakman kabingin keep pace with kidei yo la slam palan. So think about the future of the state ngau kan. And ngam try ga government po Delhi ru ka kwan wan railway ni ban pendap ban penja yangi ki new trap kamdei ka tai kamdei kena pe kanu ba ki penmi ka anya po Delhi ru every time it's always exam 6 schedule areas ki exam ben kanu ka ak ibawara po Delhi to kamdei ka jong BJP led government po Delhi kamdei ka taman penja ingi. In fact they want us to prosper and to grow malara ngi prosper and we grow larang ngidet pat makanaru we have a say te larang ba ngosi kalong larang ngiduk bat karet pat katakan ke penjenjar katakan inang sanyon tisu Batskhem. Akawi dai bat kane ka railway na ka liang jong ka VPP ni ong ba ni suthu shai ba kane ka dai ka black and white kamdan gray areas pila suthu ka pulse ha ka ground level te ba phinya kren ha ka ya ka railway hiang ni ka long ba kanampoi si seiru da phimyo ai ka ILP ti ka ta kalong ba shai ba Nata nakalian juga VPP hingi yang ba ngim kwa ba ni kren na marangi spulpor kani ngelatip lepa ba kanang posisi seiru na marba ka crown reality hi ngilatip kay ka stand jongki pressure groups jongi kay ka stand jongki brigu jongi ban persya ya ka railway claim ka ILP te hendrai hangni ngakwa ban syukran ta kandiat kalong ba kani kamdei ka pipin page bahai ke jela ka jungi kamdei ba ka barok hot ke jela kalong cabar na ka railway segaru hills kalapoi tikila don leba kwa ban extend to show further deeper into garu hills tikani kalong tang sa khasi ba giant hills tang ata ka khamlong complicated te henry ya ka ba ngi gombang su thu hi kalong ba ki pai ba nang ni ki kwa ba ka safety ka protection kadei ban wan chwa bat kan sawan pade karalwe Tingi su thu ba nagani jeng kren kalong ba hoi ni don kam ya ka railways ngim persya ka railways hendrai ka bran kam ta kalong mangi di bandon ya kita ki mechanisms ki la jeng yada ki ban banyada yang gi jat ben rio tingi su thu ru ba ka kam ba ka jing trei klaya chakmat hakaba ka Ministry of Railways kala pentrei na ka posh ka pat ben penya so ya kari borok ka wei ki jela jong kari borok ka wei lingba ka Lynti Rel but what ka jela sikim ru ka badai ka jela ka khadu ka pampat don Lynti Rel minta ke kam raya shat ban pentrei ban pinpoi Lynti Rel chathi ti but kiladon ki jing ong ba let's say la shai ka shillong kan sadai tang maka kanong ba ka bompat don Lynti Rel ti ki don ru ki baong ba kini ki jing ken at kini ki jing persya ya ka Lynti Rel ha ka miglaya kam tam hari lum khasi ba jaintia kala ban kta ya ka jela ka jangi ha ka liang ka yok ka kot ani ka roi ka par ki snam ki bon wan la dangim kloi ban pen bej kini ki jing ki badon menta ti ka jing thumu jong ka jing wan ra hi ya ka project ka dei ban ya project be dei ba ka roi ka par ka dei ban kamdei ban ya lat na kamon jong pai ba ha ka jo ko por kamdei ban chu sakut na ka daw jong ka jing bam la jongi ban shania aki bor sarkar ti lingba kani ka Rynsan ngi ka jing thumu hi ka kamdei tang ban pinshai pai ba bani ban pinsngew
semua tu iki pai ba halor kani kamat Henry kadei ru ban ai bot syaka sarkar ling ba ki jing ai jing mut jong ki nongiashim menta mentara sngi knang ba kata ka kita ki jerbat ki jing ke berana kani ka ke bariade ba kani kamat kila ngila ban pin ben no iki kham kloi ti bar ngi tak ngi su thu ru bangi dan kami ka jing trailang jong baro ki ken hon op tang ka sarkar lan ki seng sain pyrthei ki seng bhalang Henry baro ki bakan thop yakin kumi ang ba ki traditional bodies ki darbashnong ki rangba shnong ki rai ki ilaka tet knang bangila ban wanra ikat ban wanra ikaroi ka pa ban pin pe iki jing baro ti parlok ka tungila poi shik bakut jong kani ka jing kran ga jing mentara sngi tat hadu ngi kendu biang wat phi hagawai pat kapor ba sashi sing kwa ban ai ku ble biang ya iba hima ya iba Manuel ya iba Kharkrang ba iba Batskhem kila penlai por knang banyadan menta ban ngi ban ai ki jing mut ki jing ki halor kani kamat ti parlok hadu dengan syam biang wat phi hagawai pat kapor ba dakawai pat ka jing kran ngade Ibankyntiew Mawrie nak mentau forefront media ku ble kapor jong pi baro